udom doi khadu sau bade na kashnong nong rangai yap riunget bakrau jong ble bat ompat judan hake history jong ki kristan hari khasi nadu hindai hadu menta ki badan ke jinget kat hadu bakin dala balle ya ki kamba da ke boru ble haka bede pat ki kamba bau dom doi khadu sau ulale ke office jong umau por kala wanra yaki katu kani ki kamba lingba ki video ki bala dep pen i shakhman bat minta ngin wanra yang shapi ki pai ba nong pen ya ki history jong udom dai bat ki dak kishin jong ka shinong nong krong ki badang sa hadu minta minne bat ya ka jingkla no jong u kat kum history balatho do u late ba sholandar sim na ka shinong yap nong rangoi tu ngin pet minta Kani kejaka kabang yeng menta, kedai kejaka kabalatip kum kanong krong. Hakani kejaka hakis pasnem kiba mensua kladon kasinong hangni. Hari na kajingwan shop jong kibor jong kamariang kum kaklam kat kum kajing tu khana. Kibriu na kene kejaka kila pet sinong no satay sa pud umba mau melu sa ramrai bat sa mo tumarwe ti ha kani kejaka ban pensisa ya kajing don jong kani jong kasinong hakipor dain thai hakene kejaka ngiyo i hangni kidon kinong rimyeng kibas dang itu i kidak kisin hadu mentah bat kidon sibun kinoriming kini kharai kidak kisin jong kikharai kiba kiker kidasa hadu mentah kini ka jaka bat kini ka sinong nong krong hangni hakipor mendai kadai kisinong ka bapau namba namar kadai ka we na kisinong kibala kambun briu hakene ka thany hangni salandat jo kene ka sinong kadon ka khana ka basu tenat bat kaba ngimla setia ban budur ya ka jinglong jiman jong ka sinong ha kita kipor kabadon hakene ka jaka kumbat penken mau ba saudong ya kene ka jaka kidon sinong kau sinong ba khot ko umsik ka mau thau ramrai morang mau tumarwe pot umba bat mau melu kini kini kisnong kibakar saudong ia kene kejaka kabak khot kanong krong ti nang ni na kajaka kabang don mentah ngan persyang banyak sia kawipat kapang ha kaba kidak kisin kiba uriu krau ju blei udum doi khadau sau ulale kinasa hadu mata meneh